hadin ke jingkhat no ba David Nongrum MLA Barim jong Kamal Crane constituency ke Rajiv Kumar Chief Election Commissioner jong kali India berakui pelong ya ke by election abaki ong ke election sistem semua hak itu ke by election dipat dong song jong Kamal Crane constituency dak jing sania ke betuli dalam bentuk buram yufi dak baki ai kata ke mandate belum very clear mentang fipai kemat pat jakanong tumai constituency ya ke bidang long hi usting MDC hadu mentang nakate ke constituency ngamut banong mafi filong kum tau bri kumbong manor ya ketu ke priangja ke bofi bamja ya ketu ke priangja fi kenjat ke kejat beliau banut ban kenjat ya ke priangja teban kenjat jipat dong song do kanung tumai konstituensi amdon jing neta pisu ai dau ba kajing khat no dong ba he latu blang kharkungor the balai film contest since the beginning of your political career ya kun percaya ba he ru karena pihak banitu hok ke kan dia jong ga VP mo nomor bangi i kini ki MLA VP lada kim la nia kimi na assembly masuk ben kali ada ki poi sa thong kimi na district council le kinya sa ne ako kali u MDC jong ra VP mo Siong tang ni ko baba katu ke jingkali ke jong phi ak in la poi sa thong in sa ai ke juba pi phi mo nani da ni mai ru phin sei hi candidate jong ka VPP rang ba badan buram mane phi kro shai ba phi lai da ka urlong ka jingchop jong phi lai chet na ka district council ber pen bai upot usam jong ka sambat ke Meghalaya henry ka article 3 jong ka constitution of India ka aibor ya ka parliament ka boong parliament has can alter or creation of new states ka bor ha ka district council kom dan ha ka legislative assembly kom dan ka jong tang parliament hato kania jo people pen bai yuta upot usam jong Assam Meghalaya ka ditang machpin thame लिया बापनिया भले कपड़ती जो भी बन मुखी या बेन पलाट कभी पीपी भले कि बेन कभी पी नसदंग शक्कुत बारदन भले ये तो एक कजिंकली करूँगा नहीं Walada ka Kamram jong ka district council ka dehi ruban pet ya ka jingkiyo jong ka jatban rio balai par ka district council kuma phi ong kamdei ban sa mi ki scheme sa kishnang nomor ba ka jingkiyo ka jatban rio ka sedang hi malang apa ban kali ko ye ha na sultanat apa ayo snow bo pikiran ba pidan la ka jong ka personal manifesto jong fi ba fi kwa ban tre hang ni te fi mong ba kamdei de ka ban manifesto jong ka party fi wan na ka jing tumu jong fi ban tre la ka jong hi ka personal manifesto te kumbang yo I papilong kunta ngasukwa ban kili fi balai fi hapdan pate hakani ka party congress wai film long kumbam ne bila pan pawing iba he I judan marabor bahaga independence te wai fi lu pentre kum independence candidate knang ba pentre kham hai ka shnong hadien ba kini ka shnong lau jun rio boro koi kani ka shnong long tuma jungi ka I ka jing tre jong pi pensasno bach koi ka party kumbang itip kham ba tan pilong ba ngi tre lang ba charles ngi kwa ba in pan jing pet ni ba charles ban tre ka nu kam te beli fi hab dan kam ban pani kita kan long beli film dan hak ko independence